To hagini ke por nga ai ngu yo Blei. Banga yo biang ya ke bangan hikai ifi ya gani ke ketin ke jong Blei. Ka bangala sedang nadu kani ke mandi ai gani ke voice ke besispa kendai pun riu ke part 1 ngala keren ya ke jing hikai ke banga ai kerteng Hato u Blei u Khot Ianga ngabut dagadak jingkeli. Malay ngabut dudak jingkeli namar ngasngot ho ba kibriu ki dan kampalat bantip ya gani ke jing shisha. Hato Blei u Khot ne ya ke jing jongki begin syakri utrai. Nama dan shibon ko mga ladep ong ki ba kli ki ba kwatip o Blei u Khot iki ne siya ke jing syakri. Ngala pensyai fi ya ke ka voice ke baladep bahaba ngakren ia gajing Khot jong Blei ngakren lagi light lagi nongrem bat ngala pensyai fi ga nongrem ke beningkong bat gata gadai gajing Khot ke jong Blei ia gajing jong aba jong fi gadai u Khot ningkong yangi sya gajing kala ka bomot kata gadai ke ketien ke bangimla ban kiar kata ke ketien gadai ke bangimla ban yait light dan uwair ubrio haga pertei ubala ban yait light nangta lada pidei ia ka ban net beneng lada gadei ia fi bapin rung syaga jing syakri Blei lada gadei ia fi bapin puli ke ketin ke jong Blei bapin sngot ho lada gadei ia fi bapin dua ia ki wai bagi brio kin syam ke jing kerku ia ke jing penem na ke jing jong pi lada gadei ia fi bapin sngot ho yo Blei lada gadei ia fi bapin sngot ho iki bakin jaman siam kasdang na ke jing kala ka bomot ke besisha Light nang ta barok galang tang ke ke bangisia buat brio. Night nang ta ke barok galang tang ke rukom jong ke niam ke jing her pateng. Kam dan jing ade ru baru Blei. Ngan keren syai kita. Nama naga Bible hi ke kesdang. Ladapin pulih naga Bible hi kam tama ke testament ke betamai. Kam sedang ke jing syakri Blei nang no. Kam sedang na bafimi naga yeng ke bakumno. Kam sedang naga bafi ke jing ke bakumno. Ke jing syakri Blei ke sedang nadu isngi bafi snot ho bala kapat ipi syage hima ke jong Blei. Namar ke jing jong brio ke sedang nadu bau ka. Kam sedang naga ba uklem ka. Nak kata daula tapi kuat ban sengut ho ya ke bagen jaman siam. Tapi kuat ban ya ke jing syakri Blei. Kadang kami pintip bakam sedang na NA ke sedang na ke jing kapat ke bakeren ya ke jing syam ke besisha yo Blei. Bagi jing kala ke bamut ke besisha dau mensi bekoi pada ke ketien ke jong Blei. Tau mentang ke singi ngai pela sengut ho baka beningkong ke jing Khot ke dai u Blei u Khot ingi baro barok kani kadai kalang compulsory kadai ka ya barok lang barok ba don kam bat ka ba pimla ban kiar kalang mandatory away kadai ka bangi hap ban syambe ya ka jingkala ka ba mut wali kermen man ong ngala kit kam kum ta ngala le kum ta ngala le bahai ki beduk ngala le bahai ki bejinjar ngala ya rap kum ta ka kamu Blei ngala ai shibun ka kamu Blei ngala duai kum ta ngala le wali kermen hang ta namar kam sedang nang ta ka sedang da ka ba syambe ka jingpenem ka jong Jesus Christ dengan nom keren syui kata namar bayok Islam kabang kwa ngan keren mentagus ni kadai kabang ngala keren fi light ligi jing Khot ke jong Blei kabang kong kadai ke jing Khot ke jing kala kabamut kaba ar kabang kwa ngan keren hang ni mentangan syongan penkut tangan ni bat ngin si peteng ia ke nongrim ke balai kaba ar kabang kwa ngan keren mentagus ni kadai ke jing Khot kaba ar kadai ke jing Khot syaga jing syakri yo Blei fi gani ke jing Khot ru ngakwa bapin sengap ai gani kani ke jing Khot ru hadin bapila kela ka mamut u Blei Khot yang ipat ia ka bangin syakri yo Blei bat ke jing Khot bangin syakri yo Blei kani ru kalong salon sar kadai ya baro kibriu ki bala kela ka mamut ki bala IT la di syo trai fi defin skut ho bahai kata baka jing Khot ka baar ke jong Blei kadai ya baro ki bala syame ke jing penem baro ngi hapan syakri yo Blei dan haga jing ko jong brio ko bulay ban ne wali ong Blei Khot yang mang long tam ta baro ngi dan ke jing Khot hadir bau Blei Khot ingi ke jing lamot pilamat ke jing penem kapa buat nang ta gadai pilipin so to ba pidan syak ni ke jing Khot ke baar ban ke jing Khot ke baar gadai syak jing syakri yo Blei fi ngan puli fi na Bible na mga lakot e gani menin ngan puli biang e ka khindiat e gani kapor tapi puli yo Petrus na marba usngot ho e gani utho kumne
uang aga siti ke beningkong Petros ke nang kabar uang na mar kata haba pila ino ega jing pensneu baro ya ke jing syukur baro ega jing le asap ega jing bisni bat ega jing ekran sneu baro ke keren sepang ke tu jing long berem uang kumno kum ki khonlong badang khato pen ko airi ke besngur ke dut ke badai mensim kena bapini osan de gaji ke jing penem la da pila mat bau trai ulang besebon fikir ni ke de ketien ke bangala keren pi ba u Petros ia la di udah syam udah kha ukalalong ko mukulong ag hima o Blei trangi kitien ke jong Blei buat eu Jesu bat ngakwa kan itu ipi adien bu la keren ke jingkala ka bomot adien mangila mat shisha eu try uang kumlo uang hagad khat besau hau ba haba piawan kum hau mau ba emio bala kentai no shisha de gebrio anda eu bala jet do Blei baru bekodor snabau ani kitien ia piru kum ki mau ba em la tay ban ka yeng ba kan jamin sem ka jinglong leng do ba khoi ban knyai ke jing knya ba kan jamin sem ki ba pdiang ono Blei do Jesus Christ na ba kum ta te ga dana ga ta jing tho ha khmi ngabu ha ga seyon yo mau dong ba khli yo ba legit ba ba kodor jaru ba nge yo anam pen le ran bu kho ye pina ma ga ta ki ba nge don ga ta ga jing kodor andre ha ki ta ki bom nge yo mau yo ba ki nom te ki la kan ta no yo ni ke la pelong khli ga dong ba yo mau ga jing jin thot ba yo mau siang ga jing jin thot na ba ki jin thot aba kim ko ngo i ga ktien shaka ba la bu ru yiki andre ma pi long ga kin ja ba la jin ga jing long ling do ba kin jas em ga jat bin riu ba khoi upai lang ba dei e lau jong hi ba pinda yo pen pau ga jing ba kor tam jong tau ba la khat ye pi na ga jing dum shaga ta ga jing shai ba pla jo u ki ba mennu ru kim long upai lang rementa ki long ke nyu pai lang Blei ye ki ba am shim la isen e rementa la isen e yaki kita ka de ktien ka banga ko ngana pi fi ukren na ga jingla ka ba mat hadin so angum ne wang ya ngiru kum ki mau ba em la te ba no ka yeng ba kan jam sem ka jinglong leng do ba khoi ban knya ki jing knya ba kan jam sem ko priang no Blei daw Jesus Christ kani ka ktien ka ba wang Petros ang ne ka dei hadin bangina mat yu try ya ngi u Blei u la penlang ki mau ba em bara ba penlang ngi ki mau ba em kan mau ngi dei ki mau ba em ngem dei ki mau ba yam ban ula pelong ingi ki mau ba em ya ki bala tay ban long ka yeng ba kan jaman sim ban le yu ka jinglong leng do ba khoi ban le yu ban knyai ka jing knya ba kan jaman sim ka ne ka tien jing knya ne ka kren chapang ka jing shakri Blei bangi te ban ai ka jing shakri Blei ka ba ilbi ka ba pdiang ona khmal jong Blei ka ba mot adien bangi la mat yu try u Petros wang ngila long ki ling do ki ba kan jas em ngila dei ki ling do ngila dei ki tagi mo ka jinglong leng do ba khoi ngila dei mangi bangin sngo tho ba mangi ki banget ka ka jing kor dor ha ba u Blei legit ngi ni don ke ek ba crow na ma legit ngi ka ba mot kam dang ka ta ka ba long special ba ban ong ba u Blei le pen em ngi na ta do shubu akan dang ngi na ta de ngin shi jing sang na tau klem khot ngi bengin shikri try na tau bu ngi bengin chi le jing sang na tangin shu ya le teng teng gum to ba la la yo jing penem na ta ngin chi le jing sang na tangin chi ya pendep to ne ki kam sandi gum to ben chi le mo le chisin chita yo ne le tang tu jing sang ibangi don ita jing sang ibangi le hai jing sang ibishu malumala nga khwan ong pi ga ne ga por bi bin so tho ba ka ba ning kong ga jing khat ga dei ga jing khat chi ga jing la ga ba mat adien bangi le khat le yo ga jing khat jong ga jing la ga ba mat ni dei ban te bo ble khat ni chi ga jing shakri bar khat ni de ga ling do bar ha ba ong bar ni de ga ling do ga ba mat ni long ki nong ya la ba la ga jong ga yeng ni de ki brio gi ba ni haban ai ga tin ga jong Blei hala ga jong ga jing trai ga bangi don ni hap ya ban ai ga tin ga jong Blei ai ga jaka ya di thi ni de ban ai ga tin ga jong Blei ni de ban duai ni de ban sai ni de ban ai ga jing shakri ban ni de ban ya minat ban shakri you try ngan de kai fi ne na ma ga de ga don ka ma do kata kata na ma bun sien fi nga shamba ki brio nda hadien ba kila ai ti la di so try shi ya kum to kim tip ya ka ban shakri ba ai Blei nga khwangan ong fi snga bangan ong ni kin ya ga jing khat jong Blei ka ba kham shalor dan pinum tip lem da pia chiwa hakajing hagani ga jing shakri ga ba ar ba ga ta ga dei ba pin shakri chiwa yo Blei hadien bo Blei ula pen MVP pi haban shakri yo try kata ka dei ga bang kwa ngani kai pi kata ka dei ga jing khat ka ba ar ka ba Blei khat lang yangi baro i bala shakri mar benang ki bala mat e ga jing penem bangin shakri yo try wali penlong ga balang kum ga madan football but itang khat we ngot ki don ki player
But baro ki balay ang to ki bashim tiket ki de ki bashong a gallery ban shi tap kti ban shi ben ban shi pelut por ban shi pet kai bun sin ni penlong ki jing seng tang kum ta batang khndiat ngot ki dan ki be le shisha ndrei khambun ni de tang ki spectator la ni ki nong pet kai ngam kwa bakan den kum kata tongin pendo e kata na ki jing im jingi bangin dei tang ki nong le pet kai bangin shi criticize yo brio bangin shi le what nia what da brio nengin shi ro e ki jing nang jong brio nengin shi tap kti nengin shi pet tang ki kat to ne e u Blei hadien bo la Khot yang shi ki jing la ka bo mot u Khot ru yang shi ki jing shikri ba baro Khot ki banget ki dei ya ka ban shikri u try ngas ngut nat la pin pulin ne Bible ha ki kam jing ki apostle ki ka balang ka baning kong ka balapan khaya ki la ya jar ki brio baro ki la yai ne ki la shikri u Blei ki la yai ne skama ki temple ki la yai ne ka jing duai ki la yai ne ka jing hikai baro ki ba pen sakama ki la ki lap you Jesus Christ ka lem ki ya ki la ki lap you Jesus mendai ber thong pastor ki mendai ber sil tu lap ki bagi le lap you Jesus mendai bagi de thong full time ki la ne bagi de trai ka kam ko bekerpang ayu re ha ka kamu Blei bagi se shakri you try walik dan kum kata ka jingmat ngakwa ba pin pendam ni kata na jing im ka jopi walik ngan se pen e fi shibon meta ka skin rei ngakwa ngan ong la pa fi la da pila IT la da pi shakri walik ong ni ngan si shong na ba ngam tip ayu Blei Khot engan na kata ka daw ngam tre ba ne ki tong ngam tre na pha le pi ka tur pim tre na ong le ka tur pim tre ong slok ka brio pim tre ong wan jing duai pim tre ong duai ka brio pim tre le ka pim tre ong ruai pim tre ong kren pim tre ong le ka pim tre na mar balai pi kwa ba na tip u Blei Khot ayu ye pi ngakwa ngan ong pi snap ngan ong be ni kien ya ka jing Khot ka ba kerpang ka jong Blei ya ka jing em job pi pinom tip pinom sngo tho ha ayu Blei Khot ka ay ka bo Blei Khot ye pi limda pirung shagani kerdan ga baar berkata ka daw hay kata ka nong rim gadai ba pinrung shagajing shakri Blei ka ba pinda shakri shisha yutrai hadin bula pen MP ngayo idan jibon gibriu kiba marsen kala ka ba mat ki kwa no ban tip ya gajing Khot ka ba kerpang jong Blei Como brio jong Blei ngakren fi de jing shai ngakren na ba ka jong jing em ngam snow tho Blei Khot ayu nga te ku Khot na em nga shika kamu Blei ngam snow tho re tang ka wei hadien bo la pen em nga ngatip bang la kala ka bomot ngatip bang sham ge jing pen bat ka dan ge jing snow komen na ka no jonga bangan shakri utrai ngakwa ngan le jing seng ngakwa mdan ba pen boring ngakwa bangan duai ngakwa ngan le yarap le mi brio bi pe jing ngakwa ngan kren la de ki ai kren ngakwa ngan ruai ba ki ai ruai ngakwangan le ke ke baki ong lut baro ban le namar hadin bangala IT ngakwangan shikri fi ngam tip bo Blei un Khot nga ba long to pastor ba long to long kren ba long to long yaram jing ruai na ba long ngam tip e kata ga baning kong ndre hadin di post nem bangala shikri utrai na ya minat ban shikri utrai na ya minat ban di bon snem na trai ki kam ba bon mo le se na liang jonga na trai sarkar ko ba ar snem dan na pren files bi trai business bi trai ki kam sarkar na bi trai ki kam yu na kwang na pi hapan trai pi hapan le ki kam ki jam pi hapan ya ban hakutu ko paro ban shikri utrai walin mot ba ki priyo ki ban shikri Blei di tang ki to ki bala Khot but ngayo iga ba sneo mentaga dai kani ka mga kwang na kren kam jileo mentaga sneo kabasneo mentanga yo ibe ki brio ki shakri u Blei number 1 ki klem kala ka bomot ki let shiki kam ge jong Blei kata kalong very serious ngan ong kumta kadai ka ba ma ado kata bo brio let ong no shubo ong no da kwe kintin ngayo idan ki brio ba klem pat kala mot ki let bule pastor bagi da perkhat bagani ke profession ne ke kinja kam ke employment ayure kaba ar ga mama ga dei wat ubriu la kala ka bomot ngani tu ifi u kwa no ban long nong yalam long pastor ban yalong ban trai full time but kaba nga ima ga dei bagi briu ki pen slur iki ki betang khendiat sni ya ka ban rung no shika kam ko jong Blei but nga kwa ngan ong ifi ga ni gupor la da pimpat rung shika ta ga jing shikri ga ba ar kaba kani ga jing Khot ga dei ga don kam ya baro nga kwa ga no pipinum tip ya ga jing Khot ga bajana ga jong Blei ga jing na ka ta ga dam ta ga sni nga kwa ngan kren kum ba long u petra sung ya bu kren ga jing
Kelaga bomot adena tu ang ngingilong ki mau ba im nga kwa fin dan para mau ba im pia bane penlong ge jing shikri play ge ba im but nang ta de pinong ki lingdo age jaka baro ge pidan but nang ta de nga kwa nang pi pin haban shikri play pin haban ya de pren ki jing kendo ge bobon ki jing e ge bobon ki test ki bobon ki jing pen shoy ge bobon ki jing le ki jing ro ki jing ben ki jing mo ki jing shakren ki jing sha samarway ki ne baro pin hab ya ge jing em namala da de pin pai ge jing khat ge ba kham shador pi hab ye kaban pas ye ni test but day na ga daw ngan pen ipi na ga bible snap ngan pen ipi na ga tin ga jo try fill up ba what pictures ngala kren menin shabang pictures ba hagato ga gospel ga jo lucas ko na go san ngala kren pi ba hadin bo jisu le wat u shame ga jin iki kamba u pictures u dem khosio ha madan ba u on kele no na ngalong bru ba pop a try but u the smoking date ege bo bleu le aga jing em ga jo but the people ulama le ga jing kala ga ba u jisu ta ka bible ko u petra u jisu wang nadu ta menlo unong tong brio wang what shap ding ta menlo tong brio anda la lawa lampat le ling chen ko la ino ke la buat yu fi nga khwa pin bat bai ni tim ong la buat dan brio ong marsen it u ilo de ling man ta de u ulang apostol wali mol kum ta nga khwa nga ong fi kaba i ngan kwa nga nong fi hoy ang ni u petra su i galing hari nga kwa nga nong fi ga ni ga par wali i ga kam ga ba bitray wali i ga tu ga ye ga jinkit khle ga ba bidala ga jong ga yeng wali i ga tu aga jing si sha fi de fin tray ba hadien bi shame ga jing penem fi de fin nong tray office bu biang fi de fin dei unong tray ha ga business ha ga company ha ga ha yeng brio la fi tray la ne aga no ga jing tray fi de fin pen i ga ta ka ye ga ta ga jing la ba bi excel and bi le ba ye ga ta ga kam ma ba pen i ba pi da le ba hadien ba pi la tip yo try na man ka ta ka dei ga ban sedang ye ga ban ya la me pi ban pen i pi de ki brio ki ba shakri utra ndai ba marsan ka la ga ba man ba pi ni long no auto pastor na pi ni long no to evangelist to apostol no to u e na pi ni train no ko mutumen besan no orang ba balang no nga khwa nga nong pi ga di por wali ha bang ta ka de ka trap ga jing im jopi nga khwa man ta ga singi ba pi nan ga download ga snoret dan ga download ga ba shakri hadin ba pi la it utra what u jisu kat u jisu unang pen em jonga ba jopi udan tang lies nem shiteng ga perthe u blei penan kami utang lies nem shiteng hendrai live post nem upniaj u yeng sem udan ga jingkit klik la yeng la sem udan ga jingpe nga khwa kan oi pi wat lek baklan na kata nong rem sha ngan pen evi ngani ga por tong ini puliswa e pi pe ye ngani pi pulina ga shiti ki kolosai tangan puli ngani shiti ki kolosai pi tip ko angkum no ngani shiti ki kolosai lenong ko ba ar u tho asal poli nga ba de pi wa ngone de Khot ben riu ke shiti ki kolosai no ba ar de Khot ben riu ben nyaw na mar kata kumba pila priang ni u Chris jisu bo trai kumta tu ya hau figa sedang la ka pi priang ni u jisu nda pila priang ni u jisu ngala pen infi ga ta ga jo shi ga jo baga sedang la ka bangi priang da ka bangi kelaba mot da ka bangi mal ga jing penem but hadien bangi la priang ni haban ya bat u ni haban shakri yo try kata ka ga jing Khot ka ba ar bo Blei Khot ingi shi ga jing shakri but people in ni wang ban le kom no ya ha u bala pen su thiet ifi but bala yai te ifi u bala pen ne scam ifi ga jinga ko bala hikai ifi ken peter roy kir hai haka da ka jing ai ngo ngatwai ba ni ka tien kan ni rap ifi men ta ga sni ngada kerpat ba pin snap ya ga ai ga mga kran na mga yu i ba ni kan pen poi pi ga jaka na man pinum tip te la di pidon jing ai ayu ka ai ga bo Blei Khot ifi haganu ko office u Blei bo ifi ga kamu Blei finum snow to what you kwat nang ga junkie way what you eat not e ga ba ki way ki le what you snow not ban pet you brio shabar ba ki yalap ba ki dan shibon ki pat ba ba bi kwa ba ma piru ban long lang ta ga jing trang ga jing slang ga ga dan kam and what you kwat ban imitate and ban chipur to bod in no na maru Blei dan ga jing Khot ga ba kirpang ka original calling ga jing Khot ga ba kirpang ka dan your way per way but day na ga down ga kwa ga na finum snow to ga jing Khot ga jo Blei lada hadien ba pila pediang ba piklam ya ba do Blei o absolut pol tro in ge shiti u de snot o wang kom hadien ba pila pediang mi trai pi haban ya ba do
Yat berutrai. Yat shua hagani ga baar. Shakri shua yo Blei. Yaine shua hagajing sang ga bidan. Minat ye ga ega bo Blei a hagajing im ga jopi. Lada fidan ga jaka ka bamlang. Pet ga jaka ga badai. Ngan ong bet ye ga giktin. Lada ga dan ga jingi kai ga bam ya hab. Sedang manual ga jing hikai ga badai. Nai shong ga jaka ka ban peniap ye ga jing shakri Blei ga jopi. La de pi kwa ban shakri mdan ba ai la le pi mdan ma plelenti fi. The pujai ga jing im jopi. Kum no pila pin san nang ta. Ngakwa pin dan ga jaka ka ba biang ga jing hikai. Ngakwa pin shakri yo Blei ga jaka ka ba ga dan ga jing sei so ga jing yo ya lenti ga jopi. Yo i ga jing krau ga jong Blei. Ha ga jing shakri Blei nang ban yo jing hikai. Ha ga ni ga jing shakri ga ba biya bi try. Ha ga ni ga ba ar ngakwa bangan keren bet ye kita. Nama pinumla te ban shakri yo Blei ga jaka ka ba pim yo lenti. Pinumla ban shakri yo Blei ga jaka ka ba pi yo tia a jing seng. Pinumla ban angan shakri ba ayo try. Wa walain mot kum ta kham tam le ga jaka ka ba bisa nyan bisa keren ben bisa keren kelumar ngani tu pinumla ban shong ta let a ga jaka shong ga jing kai ka ba yarap if pin poi shaka thong jong ga jingem. But dai na ka daw ga kwang pan in fi ga ni ga por. Ka kani ga de ga ba dan kampala kani ga stage ngan bu kata ka kerdan ka beningkong pila rung si ka kerdan ba pila kelaba bot pila degi khon jaw Blei ka ba ar ka degi kerdan ba pin grow ba pin san bat ba pin yat ka ni ka jing shikri ka ba ar Blei khot epi shi ka ni ka jing shikri ka ba ar ba pin poi shino pi dei ni ka ta daw ma kwang na fi la da la khayo khona yeng ka kamram ka dei ba ki kni ki pa kin sa ni kayu de ka jing bam ka ba dei de ka lenti ka ba dei ban poi shi ka ta ka jing long ba long ta nong trai ta engineer to haban late school haban show ye but ngakwana pi kat no tama ke kam ko jong Blei pi haban shong aga jaka ka begitan ki nongi kai ki nongi rap ki be care fi ki be pet fi ki be sumar ki be ten ki be sag ki be pja fi ki be kai fi ko lenti ki be dai but ngakwana na fi wali shong aga jaka ka ba pi dan kam daga dot u ai do mau ai daga shap u ai daga ek eng kwa fin shong ta pin yap pinumla na mala khai fi long don't think it clear la ga jong ka jingem hadien bala khai pi shi ga jing panem fi don kam ga jing bam ga batay fi yo daga ek ngani tu fi don kam daga dot fi yo daga tung rum bai ngan ong pi bin pai ga jaka ka pin yap ga jing long breu jo pi what it mut pin bam daga so man ken ga por pi dan klong nga khwang nong pi ga ni ga por ba nga kren ni nga kren kam e na marka don kam ye ga breu Bahdian bala khai ke begin shakri ba begin yo ige jing bisa ga ba shisha na ga ktin ga job Blei wa so petras wang la da pila mat yo try pi don kam la da khai pi don kam ga dut ga ba sngur ga ba diamond sim knang ba pin san da ka ji ga jing panem pi nga kwa ngan pin fi ka jing shakri ga ba ar ga de ga jing khat ya baro ki bala pdiang yo Jesus ngan shong ang ne mata gisngi ngan kren ne ga fi ngan pin biang fi tangin ne pule ga ba ga nuksa na ga Bible nga just no to nat bangan pin inuksa nagaktin ga jong Blei ngam kwa ngan chukran naga experience jonga ngam kwa ngan chim nuksa than nagi weiru nga kwa ngini pet ye ga nuksa naga Bible ngalapin iu Petras ban nga nget kala shay fi ba haban bot yo try nde bulang apostol no haban shi bot haban shi shakri shi ayo Blei le klumar ga to jing shakri fi Petras le mer le klumar kren klumar re wala ga taro u Blei tip Baudan ke jing Khot ke bakhamalor ndreu hab ya chwa lais nem shite hab ya kataro apo ke jing kai ko jong try jing Jesus Christ ban nga kwa nang ipi ke ni ko por tangi ne puli kum ke nuksa na ke kitab kis im ke bening kong nang ko bakhat khandai tongan puli ne Khot ke bakhat khandai lada pi don por ban snap nga kwa fin ple jing bot gini ke jing kai ke don kam ha ke jing ya lenti snap ngan puli kitab kisi menang biang sisin ke beningkong ke lenang ke bekat kendai ke Khot ke bekat kendai ter pe to angum ne kumta ula let no nang ta ke kren yo Elijah kumta ula let no nang ta bat ula shem yo Elisha ukul ushapat ubadang lur bat khat ar lengkor ki masi haswa jo bat uhi bat kita ke bekat ar u Elijah ti ula ya ne jan jo ula bread ialah ke barandi halor jo Tiha baula ino ay dagi masi ulap het na shadin u Elijah baula ang ngakarpa di meto siya mga ni do yalaw kupabe lagi kimi dahdian katangan sabot yame ti ula ang utulit paipat na bangale ayu yame maradi habaula pai na gaba bot ula shimi dagi shijor ki masi
Ula peniap iki, ba ula saangi ke doa jongki di kitiar, kita ke mesti ba ula ai di brio, bat kila ya bam. Anda kum tahu ula yang, jat bat ula buat yu Elijah ba ula syakriu. Ngap has ngap ai gini ke jingkran. Fi ngajukran ni gini ke ketian. Ia ke Jankop ke beningkong ke bau Elisha uyo. Kani ke Jankop ke beningkong ke bau Elisha uyo. Kam de ke Jankop jong u prophet. Debat bahaya kita. Kani ke Jankop ke bau Elijah u bread. Hakapor bau Elisha udang lur. Kani ke Jankop ke bau Elisha u hab ban syakri yau Elijah. U hab ban yang jat ban buat yau Elijah. Ke Jankop jong u syakri. Nganda keren ne gane finio jingkar khushibon snapa fi nda haba u Elijah u Blei pa yu ba unle pinsle yu Elisha haga jaka jong Elijah un sapai jiga jinkhat como prophet u bakrao henry unum pai shata snapa ngan ong fi unum pai jiga jinkhat ga bishalor lada u yai la lani u neglect ya gane ga jinkhat ga ba ar ga ba ngakren but kita ga dai bau khat yu bau nshimi ga Jankop kumu shekri fi hangta fin labba shibun ba gibriu menta kyong ngalayo jingpen sle ngalayo bor ngala don ngalayo jingpen baptism se makon ngala duai gibriu kila kelon nang tangala duai gibriu kila yo kya ngala krenti gi jong Blei sanj pongot kila snap kila buat ipi sanj po ar pongot nang tade hangto pi yang na belong to nong yalam to pastor no prophet no fide traino kam Blei ngak kwangan ong ipi pimtip ngidan shibun gi jingtolat kom gibriu Femtep ngidan sipon ke jing tuna ke jing emji. Ngidan ke jing sarang, ngidan ke jing snow bang, ngidan ke jing snow ba, ngimla, ngidan ke jing snow ke bubon, ngidan ke jing penshay ke bubon. Nakata ka daw, nakhwangan ang pi, what you kriki aba bishakri you Blei. What you kriki no namar pidang don kamaniya sipon. Hapdeng gani ke jing ya ilenti, pet bahayo Elisha, lapi puli nang ne, filap ba, ndala bread ini ke barandi, alor ke met jang o, Elisha usutro budan ke jing Khot. Hari ke jingkhat ka bo yo ning kong gadai ban le yu ka Bible ko ang uang sang ani do so ikini pandre u Elijah u yai pe chikmat naman uang kasonga me fi u thang no sang no ini masi puniap no ka pamot kani ngakwang anong fi la do Blei lo peni me bibia ban bread chibun ki po penuet e gajing shekri Blei pia ban bot yu try pia ban yat be Blei ngam ko abangan hikai ne ban ong ino ke kam ke jam ke tre ke ta dan ke ino ke yeng ro dan ke beneglek ke lok ke khon ke kwang anong fi snap bahaya ke taru ke bangakran la da bi shekri yu Blei walit kwa ba pin ong ba Blei lo khat inga dan jimpen slek ta daw ngan ino i galok ki khol ngam ki kle ngan le kat ba man yat klumar chu le jing sen klampet chu i galok klampet chu ki khon ka ta ka de jing shekri Blei ga ba bakla tam kan mau ka jing shekri Blei ka ba ning kong ka priority fi ga dei ba bi de ban tip ba haila ka jong ka yeng ka sem da pim kit kia i ga yeng ka sem ga jopi ka Bible kong ha ka Bible ga abo Paul u tho yo Timothy wang la da me yo i yo banget u bam kit kia la ga jong ka yeng ka sem u tau bri u khams ni u ban yo bam ngai na kwangan pin i fi gani ko ba pin yo e gani jing hikai da snap ba namar la da ka day if you fin lang fit your anointing finum lang fit la da pimpat dan capacity ke capacity ke jing kit e jing pin slek day da ka ba pirung shwa shagani ke jing shikri ke ba ar ba pinia shwa buns na man shikri utra dan banum la ban priang ini ke jing hikai nganum shepting la da pim priang na mangan kren ke jing shisha mjudan menu ba ya shiga jing shikri ba marsin kala ba mut ba ulong mjudan 4 judan na ga Bible what u Abraham u haban ya Nyau po sans nem u Blei khot un reu pnia ju u du shis pas nem bon po shiga jing khot ga jo Blei walit klat vi punin ga Bible walit klat e ne ba Moses u ya sau po snem ha po ga Egypt sau po snem ga ri klau but nang tau sala ba no nong ya lamu ba krau walit mut ba Joshua u ya sau po sni u buat ngani tu pi sau po snem u buat yo Moses u Joshua but adin sau po snem u so yo e ga leadership nga khwanga nong fi mdan u wairu ha ga Bible u ba kala bomot ule rung no chika kamu Blei baru long ngayo igi brio ni sini alai saus nem sans nem pi ngam tip aga nuguru kom hadu kat no pi krau ga jing shekri Blei hadu kat no pi la
Hato kat no pide beliau berkerpang. Ngakwa kan pi dan beliau berkerpang kat Moses, dan beliau berkerpang kat Joshua, dan beliau berkerpang kat Jesus Christ, dan beliau berkerpang kat kijong Joseph kat kijong ngakwa kan pide nak kata kadau bisa mi beliau ni sengi kiba pentot kiba lek kelumba kiba penuit kiba pentot ayeng sap teng pi dan beliau kiba syukri Blei kiba treat iki khon ko mi mrau nang ta ke jing men ke jing serang ke jing bitar ke pempat la ban job ngakwa kan ai pikan mau belengi haban runga ni ke jing sikri ke baar ke tau ke dai namar ngim la ban job ya ke jing long jingi la ngim pasing ni ke jing sikri ke baar nda fil trei ke kamu Blei le shai ni pinom snotro iki beduk pinom snotro iki berangdi pinom snotro ban snang iki wei pinom snotro ban pen i ke jing jin jar jing ki wei ban ya rap lam iki be jin jar iki be khuslai la dai ki khona jong pi kem ke kle ya la ke jong ka lok pi bo ika ke jaka ke be pim dan por ban pet ni ki khon ke pule dang de pim dan por ban pet ni ki khon ni ke jing ye ke jing em chok ki pim dan por ban ikai bai ki ke lenti ke jong trai piklem dan bat ki piklem ye bai la ke lok piklem pet bai ke jing em ke jong pi ban pet bagan biang ke bam ke di ke kop ke sem bagadan kami ke jing dai ke bejan ngakwa ngang fi ke ni ke por ni dan kam ban pet ba bagi khon jing ki dai ban shakri u trai ban bangim dai ban shakri ta mangi pi ngayo i ke ni de ke bala bakla ngi klem tre banika ngan bu kum ni ngaba ngan bu ni gitian ngajukran palat ni gini bar habang kran ni jing Khot ge jong Blei men de sngi Hato Blei Khot ni em yi fi Blei Khot ni fi shiga jing la ga bamot bar ga ba aru Khot ni fi shiga jing shakri ga ba pin haban shakri shwa kum gi briu gi balang pat ba pin shakri tra wali kwa shiga leadership wali pat kirki ban jom shiga conclusion ba pi dei no nong yalam em compare gi briu gi kran kum no fi pi haban ya chwa compare de giro ibriu kat no ifi pia bania wali snow ye ngan kran ni gani kum kalong ngayo ite gani bo Blei Khot yo Elijah bo niang ge jaga jong Elijah shwa bo long prophet u bekrau ge judgment Israel pet ka bible kong nda haba tongan puli nang ni kong ge Khot ke ba kitab kisim bo ning kong no khat kendai de puli ge Khot ke ba arwe u haban kinya ik ge jingem shimi ge shijor ge masih punya iki ba digitiar sang ge do jong ki digitiar ge masih bo ai de bre ge yabam sngaba ndau yang ngakwa pin sngaba ye niktian anda ula yang judge ndau la yang judge shimi ge jan kum ndai bulang prophet wang no Elijah yang mesrut mal menta ngalayo ni ge Jacob em ka bible ko ndau la yang judge ula buat yo Elijah sngaba ini giftin ula buat yo Elijah mde tambo buat sngaba ka omne bat ula shakri yo snogum ba bakla u shakri yo Elijah manu tarai bala ban le kum ta menta ban buat ye gi briu jong Blei ban shakri ki ti u khlem de prophet nak ta daw sa ai giteng ni gi jinkren jonga amot bananga nga ong ni gi jinkren jonga mentang ni ke Jacob ke bau Elisha yo ke bening kong ge Jacob jong shakri kap de ge Jacob jong nong yalam dan ki briu ge lot hi ge Jacob jong shakri bat ki kop ge Jacob nong yalam bat ki poi shi ge chaka ka ba kelumar fim tip kat no Elisha ya bot yu Elijah u yang percaya gis em dua ke dingge yan na benang u le ke jai pe jai pipulin nang ni na ke Bible u keren percaya u ahab Elijah shu bot bet nang tade na pipulin du kitab gis em ke baar pen hisin du wai ki yap ki du ki brio nang tade mau kemosen du wai san pongot ki brio ki bam ke dinga trau Elisha ong la yap ni bot ni brio su tau na khwa nang piaban ya piaban ya nganong pi hagani ge jing Khot le baar dan mano ro bala banya lai compare pi don jing pen slek kan nongan ong si ong itu tien pia banya what let ya lai na ge jing long sun ran ngan kren bet ye gani man la ge po ngan ye kren gani what kiar na ge discipleship nganum buram yo brio o be shakri utrai o be ngatip bau klemrung shage jing long sun ran ngatip bet finom long fit yaga leadership lada fi neglect yaga discipleship kata ketien kedai ke bahalor kaba ngapuli na ga Bible ngayo i bau jisu ngapa nganda puli u jisu uang kumne ai gisenran hadin ba unsakiu no shepneng uang kumne ga gospel ga dong Matius kalau nang ka ba arbo pra ngan puli na du khat ga ba khat pra uang kumne
Ujisu udawan ula kena ki ula ang la ayang ay gabor baro abneng bagakandau. Nama kata kain tu kidalet na mapi penlong senran yagi benriu baro. Da pen baptis ki aga ketang gajong kupa gajong kuon gajong mensim kuon. Hikai ki ban sumar ki eke bro kat ki bangala hukum pi hakmi ngar ru ngalong ringkat bar pi halag singidu abawai no kapertai. Uang ini kita nama kata tu kidalet na mapi penlong senran yagi benriu baro. Ngakren ni gani nam ta jongi ki nongilam. Bat nam ta jong fi ki besngap yagi ni gajing ikai. Let chega pertai penlong senran yagi benriu baro. Uklem ong kilet chega pertai penlong nong yalam yagi. Ujisu Khot yagi apostol penlong senran yagi ningko. Pihap ban buat. Pihap ban syahikai. Pihap aga training. Pidon kedes. Deban job yagi jing bitar. Lada ga day befiniat shikman kumunong yalam. Lada fi bitar ayeng sem. Lada fi timme ga lok iki khon de kitien ge besneo. De fi shot iki khon de kiti ge besneo jong fi. Lada ga jing bitar jong fi ga pa wa yeng sem. Ngani thu fi film lang fit ye ga anointing shikman. Film tip ga jing bitar ga mi o Petras umat ye ga skor jong tu malkas. Hadin bo jisu le gamba open kia biang ye uang tap ye to ga white lam. Namar baga jing ele jingi gam day ga do baga snam. Film tip baga jing bitar kan pen jat ye ga jing shakri play. Naga daga daw ngam kren sarong ni jan baro ngidan ga jing bitar ga jingem. Ga jing bitar ga mi na ga jing sarong. Yet bahaya ga ta ga ktien ga banga kren. Nang no ga jing bitar ga wan. Ga jing bitar ga wan day na ga jing sarong. Ubrio ba sarong udan jing bitar. Ba nga kwa nga nang fi lada ga jing sarong kampat yap. Pinlap ga jing sarong kan wan. Balay ga maladi ga yang. Day na maga jing sarong. But yakani ga jing sarong. Ngam penrem. Baro dan jing sarong. Baro uday blei bupu yu brio. Bondan kani ka emotions. Ngidan ki jing sngaw ga bupe. Ka nature jingi. Kumu brio ngidan ga jing lang do. Ngidan ga jing sarong. Ngidan ga jing pitar. Ngidan ga jing sngaw khalaw. Ngidan ga jing sngaw. Marway ngidan. Baro kine. But kini yap. Day nda haba pi buat. But nda haba fi syakari yutrai. Naga taga daw. Nga discourage kendian. Nga penduk mensim kendian. Wat num kerki bapin rung sigo full time ministry. Wat let kerki bapin long kita gi pastor nagi evangelist nagi AKA. Lada pimpat rung haga training. Bapin buat balong ki senran. Nga keren kam khori gani nama ngayo i yang gani gajing shisha. Ngam sngau tenat banganyo i ba uba penyet ho. Ukham kena yau nong yato. Ngam sngau tenat ba un kren ubrio ubay yaladi tang ka eke ero umtip ba usneng yeki waypat kibe yato. Kadai ka eke bam ila priang. Nga kwa nga nong ifia gani gapor. Da pet baha gani gisni. Pet baha ladaga Bible kependan kami keketiin elder. Ladaga Bible kependan kami keketiin deacon. Kekren ni gebrio gebala khamlau meshat agerta bagi balau meshat ager jingmot berkat. Ka maturity ke jinglang rangba kamuan da ga bapipas ager theology kamuan ka maturity la ni jinglang rangba ke jing champang ke jing sngoto ke jing start ba kunjablai kamuan da ga bapi yalap da ga bapi le ege and ka wan da ga bapipas ia ke jinglang senran nda pila rung ha ke jinglang senran balai jisu jet ige senran ki babakla balai upha ki begin buat dia try ki bakla bun sin Petrasu pitar Petrasu khlau Petrasu kren klumar ki briu ki senran ki kren klumar khapor bu jisu khlam la yeng jong Lazarus Nicodemus kren klumar Pilap bu kren klumar ko nang bakhat way jong Yohanes baro ki klumar ngam fingi klumar but they aingu you Blei bangi hapan sia buat But kat bapidang buat kadang long safe fi. Andai nda file kelumar nda file long nong yalam hang tak long serious. But day na kata kadang balai semi ke jing thut, balai semi ke jing wet, balai ke beri ke berit ke siami ke siarung haki committee but menang tada ke penwet lut ke jing khot ke jong play. Kadang baro kadai bapi kelam rung ke training, fi kelam pas, fi dan jing sarang, fi sngola, fi snopiang, but ngakwangan peni fi ke ni ke por. Rung si ke jing long senran. Ai bau Elisha unhap ya chipor. Hado bunda long fit. Fitip ke kerdan ke bau
Elisha udan hadin bau Elijah ulalait no fitip ke qualification ke jong Elisha ada fi kwa bangan puli ngan pen in fi nang ni mentang sengi kan dia da fi puli u Elisha hadin bau Blei penan kami u hadin bau Elijah ulalait no pin puli na ke tin ke jong try hadin bagi wat yo nong itu depa kim lap bat nda hadin ba u Josephat u kuli sngap ngini puli na ke kitab ki sim ke ba ar na kelendong ke ba la pin puli na kelendong ke ba lai fin lap hadin ba u Josephat u wat ye ki nong itu depa ki ongkum ni tongan puli na ke Khot ke ba ngan puli na ke tin ke jong try sngap ha ke kerdan ke jong Elisha sngap ngan puli de Khot ba khat wei gong hereu Josephat ulang mdanang ni nong itu depa jong try bangila bani kli how try da u but we ni shakri im Israel lo yetu ulang u Elisha u khon u Shaphat u danang ni u bujuthe o magi kti jo Elijah angas ngot na te ta kerdan ai ngin dan ta kerdan bangi de bujuthe ha kti ge jong kinong ya lamchi bangi ya ban long ki priu gi bas ngauret ke kerdan ge jong Elisha mdei prophet ndre u de bethe Wali ai fini ok dan em Khot do tau bala pas nang ta ubala dan kata kekerdan theology ke nang ta ubala pas nang ta hangni u Elisha u kelalang prophet ke Bible ke recognition na ke jing itu yu ke dai u dei ubala pas ye jing the ki kiti ke jong u prophet jong Blei ngam tip kan ke khui fina kan pen mong fi ngam tip renga keren ni ke ege bangas no tho Lada pimpat ya ye jaka ba pipa zige jing te ha ge kiti jong ki wei ka ba kran ge tem jong ge jing sngorit lada vidang bitar lada vidang sarong lada vidang snomeng finom lang fit ge anointing shi ge jing Khot ka ba kham krau ge jong Blei tanginom pen ken ye ge jing lang sunran da leleru tangin ya ge jing Khot jong shekri ha shwai ge bangin pois ge jing Khot jong nong yala ba dei ne ge daw bang kran ge ni ge jing hikai na kuat menganong fi Hato Blei Khot ne em fi u Khot fi u Khot fi shi jing kala ba mot banda fi la kala ba mot u Khot fi pin shakri shwa kum to yo try hado pin the pass ye get desk ki bon jong jing ngan duai fi ku try ni ge por ngan duai ba ni ge jing hikai kan play ge bre ge shisha ye gitagi ba kwa shisha ye ge ban yang ye gitagi ba mut shisha ban shakri ye Ikitagi ba long ready ga ban priang ga jing pen bed ba de ga jing hikai ka bakat kum ga ktien ga jame ikitagi ba kwa ban long kum Moses ikitagi ba kwa ban long kum Joshua ikitagi ba kwa ban long kum try jing Jesus Christ ikitagi ba kwa ban long kum gi apostle Paul ikitagi ba kwa ban long kum gi Timothy ke ba ya ke ba sha ga jing hikai ke ba pas ga jing shakri Blei ke ba yai bot yai shakri hado begin de kala long ki nong yalab ki ba kraw Trying to wipe a man hikai, you can give brio, give a snap in a jing hikai. Beginum kirki, beginum le ege bum day, and they begin yine in a jing hikai. Try begin yai, begin nonki sunran give a shisha jame. Had to begin the long fit anointing, begin young to bring up a crow, having a rib a chipe and real. Trying to I say go me the brio in a snee, give a yine, ban shakri me. I could kurtanga do Jesus when a Nazareth yet why. Amen. Ko Blei shibono Blei un kur khui fi